Kohimen kopera bayid hau trai Jesus Christ. U Jesu u kot u veringi vei pai vei. Ballong kiba ir shirhem yabu man ka kelipma. Badu kot u veringi ru ban bu ningkong yau trai haga jingim jongi. Palat ya ki himen ki para jongi. Palat ya ki bayid batoin jongi. Ngide benai ya ka kerdan kabakam kongsan nagabenda utrai jongi. Ladangi ai ya ka kerdan kabaningkong kabakam kongsan haga jingim jongi nagabenda utrai te kay kaban sajia utrai unsa yalam lindi. Habang ibu ningkong ya utrai Barni kain koridor ya utrai Jesu haga jingim jongi ngilaban lebha ekibai ngilaban perkat lem ekibai bad nginom ting shu haba utrai ulang ublay jongi haga jingim jongi haba Jesu ulang kinra jonga jingim jongi nginom don kamban ting ya kano ka jingsha lepe menda Jesu la om ngam shimla wan lam ya ga jingsuk Henry ngala wan lam, but ngala wanra ya ka white lam. Ka jingya pai. Lese ka kindopro ya ka jingsha lebe. Ka kindopro ya ka jingit shirhem. White lam ka motro ya ka jingit ukris. Kaba sutid hapo ka donur ka men siyam jangi. Ngayos no na ka kitab Genesis. Ya ka jinglong jongi pai di Israel ha Egypt. Tad hadu Joseph ulaim kibriu bakis kila burom kila id. Henry kaya ka balajia haki kalom ba kilastang banroy. Kadba kilastang banroy kadonga jimma haka Egypt kat kum gajing sautu jango faro bad u faro ulastang banting iya ki pai di Israel ha Egypt bad ulastang ban lebain bad ula hukum ban lebain iya ki pai Israel bad kane kalalong kumno ha gajingim jangi pai Israel kaktinu balay ka ang kadba nang lebain kadba nang banbain kata kiroy bad ki nang sa priang kelay kadba nang ban kilaroy shushu hakamat ka jingsha lebain bad ngitip kini kilong Hebrew kikun balajit kerpang da utrai bad kilalong kibaken saitam hakamat utrai bad iya ke ba lajit kerpang da utrai kidon haka donur jeng utrai bad kilong kibakerpang hakamat utrai Barlada utrai ulajit yangi ballong ki jongu ngilong ki kun bakordor jongu bad unum ino yangi marwe bad kadba ngidang pe saudong jongi yaka jingsha lebe ne namarba ngilong kristan ngidon kam ban snauto shay kadar ba utrai unum ino yangi Habaki pai di Israel kila yakendo jinge hakama jongi kaika balajia utrai udang penroy shushu yaki kane kalam ka jinglong jongi kristandro namar ngiru ngilong kikun baken sai jong utrai bat ngiru ngilong kikun balajit kerpang da utrai hakamat ka jingsha lebain ngin senang roy parum pare ngin senang priang keleng kane kalong ka jinglong jongi kristan uno ubriu uno nang sensyar ula persyang ban peniap iya ki kristan hangda
ke niam Kristen ke jingim Kristen kala roy bad nang priang keleng kane kalong ke jinglong jongi Kristen namar kasnam jungu Yesus Kristus kayada kasumari yangi kumba ke jingi jungu trai ula yada ye ki pai di Israel wan haba ki don ha Egypt utrai udang yada sumar ya ki ba ngeit habu te ke jingsha lebein ya ki Kristen kamde ke jimpendu ya ke jingeit Kristen Henry kalong ke jimpen roy ya ki Kristen keleng haba uwe u kelon iap na uta kinmi sa shipungod sa shispangod kane kade ke jingla kumbang yusngo naka kitab Exodus katba kinang banben yaki kata kila roy bad kila sa priang keleng minda ngideben duwai nagabinda kane ba ka jinget kan roy namar ka jinget Kristen bad ka jingim Kristen kala roy rengkat bad ka jing shaleben kalam ka jing shaleben kanum roy ya ka jinget kumbangi pule haki kam jongi apostol kadba kiju kila leben ya ki banget ya ki nongbur jongo Kris kila pensa pret keleng kila pet keleng katshaba kila leit hangdo kila yala ya Kris bad kila roy stet ka jingsha leben kalong ka dakashin bad kalong ka jingyarap yangi ban pensa pret keleng ya ka jingait Kristen mindang gilaban yo i ka jingait kan roy shushu namar ka jingsha leben kastang namar ka jingting jongi brio ne jimbishni jongi brio ne jingang no jongi brio lese ki haban kongo ya ka suru trai te ki yale persha ya ka jingait kawan na ujisu ka jingit kawan na ujisu berkata ka jingit kamla ban sange shitang lendi shisinu blay ula rai ye kan pinurlong kumbangi puli haka kitab Isaya nongya tolu pasan pusan haba uslap uwan hiar upennum ya ka kendau ba unum leit pai klam penseiso haka ju ka dor ka ktino trai shisinu jisu don haka ne ka parte unnam leit pai klam penseiso ya ka jingim jongi brio kamdame ya ka dono jongi brio ba mutlap ya ki dono jongi brio ki bela set persha ya utrai un apshi up hadu banda pinnum ya ka dono jongi ban pensle ya ki dakane ka jingit ka batamai tengi haban le kumno kumgi Kristen ngide ban telud ya ka jingit jong utrai ya ki ngide ban telud ya ka jingisne jong utrai shaki kumbau jisuang lada pi ai shi klak namarba ulang nongya tolupa kadon gabainom tengi haben treishitom nagabindaban penro ya kabainom jongi katba ngidang penro ya kabainom jongi kaya gaban sajia shalindet kanang roy ya kajinget kanang parlo shakibrio kanang sapriang keleng saudong namar ka jingis ne jongi namar ka jingit jongi hautrai tolong ki ba id yautrai tolong ki ba shanya tilli tillan yautrai tolong ki ba slur badotrai kum ki paiju ha kum ki kibru ha ije te utrai unsale ya ka badon kam utrai unsa pelai lui ban ngi puleru utrai hi ula tung ya Moses ban pelai lui yaki Israel yaki Hebrew na Egypt haka ju kadur utrai un sajid un satung un sapin kalain ban yalam yangi shaka jingjab shaka jingid kabakar pangka jumu nginduai nakabinda ka nega jingai jisub id melong ublay jongi melong ublay ubatip na dong shadow ban ngiwanay ti hame ya barro jait ki jingay jongi penslay yangi penkuid yangi yada sumar yangi bangin long ki baroy parum pare dagane ke jingi
Bangin pensule ya baru kikun ki himen ki para saudang jungi dakane ke jingit kaba mekwa ban pen pria. Enyaro ya utrai Jesus Christ.